Waikerwi Sports Club and Social Organization Wscso Kabadon Dkhiah West East Gentil Hills District mentagasngi kala Khot Kongsan dau Dr. Ricky AJ Syngkon Shaka Football Final Match kajongka ubadairu ukertong ubanyakun haka election MP naka Party Voice of the People Party Khotsan West Money Knockout Football Tournament Arajar Arbulai Agabrin kome ngapan pau kading small you play Nagabanta kading kasmi mas aat kasmi kabarang Kabo penyo hangi Banginya sakhi lang ya kading final ha kading nok hai jong kading kasmi Ai kuble ya ka program committee jong kading tournament udah number ubayen ya kadak jong katakan leadership lani kadak jong nongyalom bat Khotsan yengru yang dak jong kajingjok hukumta ngamal tetin banado pakistan ya kali tournament apo kajingelam jong kita ki organizer ya kali tournament kila ya di Khotsan di Islam bat kali Islam to Khotsan kayang sakhiru ya kajing ya ka jika sob kami kidon kun kinongelong bat kesab kaba kidon ado ban beteng ya kali tournament ado kali Islam kaba Khotsan banyak sakhi ya kali kita kai abang perkhat ya kali kita kai football kini ki bror ki team ya bala poi shadow kali ka thom ya kuble ki bagilapan poi shadow kali ka thom bat kajing poi jongki shadow kali ka thom kadai ba kawai pagawi ka team kini ki bror ki team ke don ya ka thom bangaget ka thom ka jongki kalong ka thom ban poi shadow final bat ban ru ya kata ka song ngani kata ka trophy kat ka ba ki organizer ki kunbet terlai ban poi shadow ka thom kai ka ki don kam kalong oh ki don hamni khatwai ki player nado goalkeeper nado ki defender ki stopper ladon ki midfielder bat kini ki striker bat ki wingers ki bukyong ka ba khwa pan pun mau ni kalong bat kini baro khatwai laban dei na pleng jongki abo bitam na pleng jongki baro amrai marwai ulum la ban yeng marwai ulum la um thau per thai don kam ya kajing snok kilam don kam banya trailam banya don kataka coordination ban don kata kajing ya banya ya trailam ban poi shara thom ban nakane nanget kat hikai shibun nakam ta jongi kom ka jat ban riu bangi kom ka jat ban riu i dei ban don ka thom bat hagan no ka ban ta ru jong ka jing lagalong briu shimet lagalong ka longi long sem lagalong ka shnong lagalong ka balang lagalong ka ri baka jat ban riu kadai ban don ka thom bat na khmilanti ba namni sakmat ba kum ka jat ban riu in don ya ka thom ban kot sigi kadam ki ba shajong ha ki banta ba per nado ka sports ye don ki ko play ulai hagi ka sab ka tanan